pyllait paidbah ka klub Barcelona ïa ki san ngut ki kapten jong ka ha kane ka samoi lehkai kaban sa wan 2026 bad 2027. Uwei na pdeng kine ka la jied kum u mai kapten dei u Frenkie de Jong uba dei u rangïalehkai midfielder uba ïalehkai na ka Netherlands bad kumjuh uba dei u kapten jong ka klub Barcelona ha kane ka samoi lehkai kaban sa wan 2026 bad kumjuh 2027. Katba ka la jied ïa u kapten ba ar kum u vice kapten dei u Raphinha, dei kum u winger bad kumjuh u rangïalehkai jong ka Brazil. Katba ka la jied ïa u kapten ba lai dei u Pedri, ka position kaba u ïalehkai dei kum u midfielder bad kumjuh uba dei u rangïalehkai ka Spain. Katba ka la jied ïa u kapten ba saw jong ka dei u Eric Garcia, u defender jong ka Spain bad kumjuh u defender jong ka klub Barcelona. Bad katba ka la jied ïa u kapten ba san jong ka dei na pdeng kine dei u Gavi, ba ka position kaba u ïalehkai dei u midfielder jong ka Spain bad kumjuh u midfielder jong ka klub Barcelona. Kine ki dei kita ki san ngut kapten jong ka ha kane ka samoi lehkai kaban sa wan. Te la hato da kine ki kapten jong ka Barcelona, la hato kine ki lah ne em ban ïalam bha ïa ka klub ban pynjop ha kino kino ki competition, kynthup ïa ki La Liga, Champion League kum ki league kiba heh bad Barcelona ba kai shim bynta ha ki competition. Te sa thoh ki comment jong phi mano ba dei ki fan ka Barcelona. Te la hato ka Barcelona ka lah ne em ban jop ha kino kino ki competition da kine ki kapten jong ka. Mynta ngi la poi da ba kut jong kane video, lada phi sngewtynnat ban sngap ai ka jingsupport jong phi da kaba subscribe, ngin ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun.